Dari nakaliang ka jongi ngi sotu bakum ka party ni layak lenti ben ko ben banyak step wise kiki baro pada rol ta benta ba nakaliang ka jongi ni la so de ban khot epi ang por momenta bin ai ni press conference ka skwa ban pentip epi ba hagani ka singi momenta ni la yo ban penlong ya ka general council meeting jo ka party aba nakaliang jongi de khot la galong nakaliang jong ka central executive committee ki de khot jong ka zonal committee ki de khot jong ka district committee but kum jo na ki primary unit kila ya wan lang syakni ka jelang aga baka agenda ka ba hak madu kalong ba nakaliang ka jongi kum ka CEC ka bla dep an pelong hakate ka tayo ka bla dep ni labu ika agenda berkata ka benta kalong ban propose bangin merge no barka National People's Party ha la syai ka sni hakapor saubuji ni tip syai kadar banagaliang ka jongi ngi don kam ya ka jimenjol lang nagaliang jong di khot jong jalan council hi baro bad minta ka sngi limba ka ni jela ni la yo lang ka jimenjol lang na wei pi wei de khot jong di general council bagin ya chakmat hak wei dei bad ka ni ka jing thmu ka jong bagin merge bad ka party NPP te nagaliang ka jonga ngi shukwa ban pen syai ba kum ka party le se phila ban kali ke e ka berpenong ngi ban shimya ka ni ka sinja Dengan syukwa ban batai lingkot kendia tak baidai bat ka jinya linti ka jong parti ka jong nadu usnem balasengnya ka. Lasengnya ka nadu usnem aljak khatnyo bat hadu menta ka jinya linti lah henry usnem tam ka jinya linti ka jong kum ka parti. Bar bangi pe hausnem arja khatra. Na ka parti ka jong nilayo ban penmi samut kinong mi khamat sakayin ka bathawai. Bar usnem aljak khatra iwei iblamik man syakal district council kadang yo I ka banang yai kapor yo I haga jingpen kriya ka jongi ka election alja alpulai haswa ka election arngut ki MLA kila kan ki no syapawai ka party berkum jo ringkat badi wei MDC bat ni ini abet satang mangi arngut ki MLA bani khon yang nakani ka party haga ni election Hoi, ila don katun ngut ki candidate ke belai benta ke ni election ke belah dep. Wala na kaliang ke jongi kum kinong elam ki bahakmat. Ina mar chisai ki jingi ki babon, ki ding penkyang ki babon. Andai kum kinong elam ki bahakmat, ila ya isya kita ki jingi baro. Pana kaliang jonga berbapan tido le khamtam, kum kinong elam ki bahakmat. Ila wala ngila kendu ki jingi ke bah na kaliang ke jongi yo I na ka jingring kang no jongki MLA ki belah dep pancok usam aljakat lah. Dari nilai ini, dah jingkmu lesi bangnya persang biang saya sen man persang man revive ya kini parti ke jong. Kadang yo I pandala dep ke election jo usna maljar alpula. Swag election kita armut ki amani hadin ke election do ni job satang armut ki amani. Dia orang tak benta bana kaliang ke jongi hak CEC ke beningkong. Bangila dep pansong ha uni ubenai bela dep. Ka jingya ther ka jingya tai. Kapang ka bahak madu ther ya tai de kikenta ringi so thu mangi krem sim la ben penkut ya ka committee agar kom lese banagaliang ka jongi in wan chatra jingin jolang banagaliang ka jongi ngila sim na ka wei ka rai by day bat kani ka mat ka bakerpang ngila ibet panthau no da ka wei ka committee ka bakerpang ka bakentop ya ki riumut ki dikhot na ka CEC ka benta ka bahak madu kalong banagaliang jo committee kania tai ya ther hagabai dei parka jingyal inti lane kalawi joko party ngimla banlen ke jing sisa ba marsin job election ha news nam bomenta kladon ke jing penso nagaliang jong ki political parties ki boboi hoi ina don ke jing ekren baki ki political parties kumju abai dei badini ke jing mu ke jong endai ge bentang lara be hakmat ke CEC Hajing sisa ada day batang nakaliang jonga bat kum MLA jo sora bat banti do lingdo kum MLA nanti mo pendro iper ngia perkhat tang ya kajimen toy ya ladi simen lesi kat kum ikendon joka ai ngila ban jam mai ban merge bat ke NPP krem dara lang political party hi beroi mangi so thu ngi don kam 2/3 majority semangele bro on Mundan kata ka ay man disqualify. Ano ngi so thu banagaliang ka jong ipat ni so burom ke gili khot jo CEC bat kumbalong mentang ina khot e general conference baro
panagaliang ka jongi ya kanuno ka pangilya ikwa bay ban kren ha ka basit ka basay pangilong transparent ban penpao bay hakmat kinong kersan ki jong ban ngisok men sikad de bakane singi bomentapat nilayo ban simi garai bangin ya chakmat ka bay de ber kani jingmu ka jongi nagbenta ka merging ka jongi ber ka parti NPP singi blada si kalau dari sisan em panagaliang jo PDF kan kliap lamano masyukwa ban pensay happy bakat kum kikendon jaga constitution kidon lightly gibenta la banong ka split ka merger lani ka dissolution hindi ka kies jong ni kan dissolve your party ni merge mun ni combine atli party ban pelong kawe la syai ka singin sa penong official ya kikendon ki bopero per kan sadan ka merging document ka panagaliang ka jong in sa merge bat ke NPP halor kikendon ki bopero per ki panagaliang jongi kum ka party hadir mingi job house nam momenta yes kem nagaliang jo ki candidate jongi baro haswa election kila dep clay ya ki jingkular ki bobun ila dep banthoro ka manifesto ki jongi ya ki agendas ki bobun dia rol ta ka benta panagaliang ka jongi ni sodei baswa ban penyaso lani ban merge sa ke NPP ila dep ban batai sha ya ki kendon ki bopero pe hagaba nagaliang ka jongi ngin sa pelat pajba asai ka sing hagbay day bakani ka official merging document dia lo tak benta banagaliang ka jongi ni sok men sika day kum kinoelam ko bahakmat banagaliang ka jongi ngila sim ya kani garai lingba ka jingi menjol lang hi hapo ka jan konferensi par kan ka jing pensko na kiwi political parties nakaliang ka jongi ngila sim bit ko garai ba nakaliang ka jongi kum kinoelam ki bahakmat ngila ya kani ka subject apo ka CEC habamde tangkarai nakaliang jongi kum emeli ande ka de garai lang jongi kum di khato CEC apa na bring bobon ngilong politically inclined towards NPP namarba ngila dep ro bani trelang hakani ka sansnem bladep apo ka jialam jong menteri rangba para pangipit ro ikimat ki bobon ki ideology sa party ngilong in line para ke ega banakaliang ka jongi kila kren berkumju nakaliang jong kinoelam ki bahakmat jo party NPP ya don ka jingi trelang ka blajan da ki bun snap de rol tak benta banakaliang ka jong party brokowe ding bas CEC